Kumbahan 2,000 tli ki bom 4,000 tli ki belaptai ha Gaza ongga kubor na kisipai kari Israel naduk kanyo trik urisau araja arplai hadu anen kesingi ke khar trik urisau araja arplai kabadai ru kesingi ke bahan riu kajingi let thma apring kari Israel bat kileno ka Hamas na Palestine. Shu uhe jong kisipai ka Israel la ong baga jingpen thai bom kan yai teng bet kenom sange satia hadu bakitiar thma ki Hamas kin sha pan luet lengkhot lengkai lut. Ki Hamas ki bala aik sairu ban panjam no khandiat da ka ba kila phai khmat shakiri jong ka perthai bikin ya keren na ka banta ka jing sanga ya siat sipor ka ba arp sau kanta kum ka jing perkhat lem ya ka jing long breu khamtam ha ka ba ki breu jong ki kilamat ki jing ki bakrau ha Gaza nadu bala sha pandu ki jing bam ki phanyang ki boarding ba ki jing yap ki breu ha ka nei kanong ba kane ka jing ther namding jong kari Israel kadang yai pteng be hadu mentaru bat ka jing yap ki breu kla dang ki state ba la ong ka kubor kumba saus pa sau punyo ngotam ki khana red ars pa arpra ngotam ki longkmi na preng ki 1000 shis pa sau punyo ngotam ki balayap ha Palestine pan 2000 ars pa nu pra ngotam parlamen sau na ki jingther bom ka Israel ong ka Palestine Health Ministry shakilat patai kubor kani kari kumba khalai spa ngotam ki balayap ha Israel balai hajar rius pa ngotam ki balasha peniap nabaro arliang mamla ha kane ki jingi khuntma ha preng jongki ong ki kubor kumba lailak ngutam ki nongsong snong ka Gaza ki bla sha pan bor man pen kriya jaka na ki jing pteng ki jing duna ka bam ka ki jing bam dan ki boarding ki jing sha thar bom ki jing sa jongki par ki jing shapting na ki jing yap ha ki bom jongkari Israel susu ka khobor ka bamenta ka sngi ka badairu ka sngi ka bahnyo ka jing khun thma ha pringkari Israel bat ka Palestine layathu sa ka wai pat ki jing mata ki nongsong snong ka Gaza ki ha pan mat tano ka long ka ba isnei bat ipang not hadu kata ong ki kubor namar ki jingdang bun ki bayap omdan jaka shu bantep ila ki baik bathon ki jongki namar ki jaka kirit Henry ki bayap ki dang slei hadu bala panjinjar bahai ki kumno bat hangno kintep ila ki baik bathon jongki